Ekspor Kapatisi TV. I kan pau ka jing sosi na ka benta ka jing do no ka jong ni kum ka state ya ni Dr. Lapang oi mo nga ktin ka don ka por ke baro bat por ban kha bat ka por ka bin hapan e ro ki ka parthai bat ka jing klat ka jong I oi kum ki briu kham tam kum I lok kon ki badon ka Jingiadei paro kalong ka jing do ka bakraw tamba kani ngas ka dei shibanta jong ka jing yat Lynti ka jong I hagni ka parthai ka bagi shong tang shipor pat I Dr. Lapang aga Jingiadei ka jonga ka dei bet hakaliang jong ka Pule Puthi akaba I long president jong ni ka governing body jong ka Reboy College bat nga Nonghikai pos kulba nehu ngalong win di dekat jong ka governing body te ngeju yakren ngeju yapan I kinya kiju thang ha ka bede bat ka jingiat bet ya jungti jong do college but ka banga na banong ka ba kan mau I ka long ba ide ubri uba kloi ban pediang ya ki jing pen I ya ki ek o teng ka don ka don ka jing sisa ka ba they don't ka wei ka jing mut kwa be ban yat ya tu te de hang ta ka bang jian ya te but kumu mau breu bala don banta nadu ka jing Sdang jong street and kila not sinyang bahasa ka aga bede bat ka politics aga bede bat ka emlang salang aga no ka benta ka be I don na kalong kum chief minister ba lapat ya kadang kadang kum chief minister hadu sansin ngom but ki be ki benta te but kawai ka banga bason nga banga perkhat ya ka jingiat Lynti ka jongi Dr. Lapang kalong ba Sdang nadu ka jingiat Lynti jongi ka ba nadu na thina kum Nonghikai bat kum tu ter adu panda boys ban shim ya ka kata ka benta ban long nong yalam net kam tam ya ka temri boy bat suki kat nyat por ya ka jala but I breu ba don shisharu ko ikam sem ka ba ila ban ya dei bat ki babon nadu ki barit hadu ki ba he krasan antang kawai lu ka bangai I kalong bai idai ru breu ba long ngala banong long discipline ka ba hakini ki juk menta ki ki mi hapan portu bot discipline haka jing im nget long kamta ban kot hadu khandai phun reu fliki snam haka jing im ka jong breu kadai ka jing ku bat kadai ka jing ku kawan namar ba nget ilong breu bolong adakar haka jing im ka jong ibo sumari ba burom ya laga jong kamet kaphat pat kalong kai ka bangin hapan perthuk bot mangi ki em haki haki ki ski ki por yum ta but haka bai dei pat ru but kum tau nang yalam ilale le sing lapan ong kum ya temri bhoi ya de mai we don banta ka ban panyo ka ri bhoi kum ka district ita kundiat iba na shem iba nga tip haka bede bat I de Dr. Lapang nakaliang ka jonga voice of the people party but nakaliang ka jonga ito wai bo play long langkat pat I kurim jong I kon ya seu ki jong I pat barok ki brang ka Jingiadei bakini bang ngai bo play bat tip ke barok bo play hi la bo man sem jong u nai ka jing sup nai ka jing tegen kum ka yeng kin padyang ya ka le ka ka balong hi shibanta jong ka jing im ka jong I barok ka bangi hapanya Lynti tamba ka bas ko abnong khadu kalong hai ta Lynti bangi ngia ka bangi mau ka bangi pat chudin tingal ngai habanga wan rum ne ngai ishbon ba kibre ki barum ki bai mi kane di ka dak ka jong ka jong kibre ya ile Dr. Lapang pat kalong ka ru ka ba ka bangi tham se kum kinong yalam la compare na kanu no ka seng bangi don bangi dei bandon
kala ka mensim jong ka jing sorit pat habadon mensim jing sorit kan ka jing nilapan don ka jing adai ka bajan bat ki bat ki mensim ki ba kodor kita ki ba pet changi te bat kini kilong katukan ni ki ba nga shem ki ba ngai I ha ka jing em ka jong I le Dr. Lapang I ba nga shu itu I kum ha ki katukan ni ki kap ke Pule long lang kat kan ka yeng play ju jing suk ulong ka boring ka yeng bat nai ka jing ngan je kan ka yeng bat fang kum tahi let suk let Dr. Lapang ngai pilas lep hok ela ka jong ka penta kum shakri jong play ngai skam don menta ha ka jing suk ka jong try ko be shubut